Rainbow of Sounds Music School kepada Nasional Maubri Riboy District kepada perlong sisim citayo hak sisa janya Little Flower Higher Secondary School Maubri kedan bunjai tirukom hikai hak liang ke tem keput bat karwai kesiau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasih instruments bat kasih vocal. Kikana akibahan news nam senang kila banwan pentebit hagan eg music school bat amdan jinge nagam tagi belarang baru banwan pentebit hagan eg music school. Hadin ba kaseng acik conscious holistically integrated krima kalabu ia kejing dawa nang tenat penroisor urban affair jangka sarkar jela bahkan pensengeno ia kejing tungkam ya gitu gibriu ki bomdai ki garo ha kejaka bat kebadai na kebenta jong ki garo nagliang jong seng hito kalpan painia kala ya kedi kaseng acik bakam dei ban aiding ne penmi kinu kejing per jimut para jaj penriu yo poi sia kejing lengo ong presiden jong seng hito ba don bok dekhar hadin kejing wan kendu jongki yo ba i karmalki director jong tenat urban affair hasilong press club ha kesi tarik ujemang arajar arpulai u presiden jong seng new trap integrated territorial organization ulama ham ya kaseng acik conscious holistically integrated krima bakam dei ban ilam bakla ya ki ba halor karkum thungkam thungjam jong karosta system kejing pha city jong kaseng acik sia katanan urban affair ban pensange thungkam ya ki ba ki bom dei na kajaj penriu karo kapau syai bagane kaseng ke persang ban aiding bat ilam bakla ya ki ba uba don bok ulai tu ru bagi jingkam jong kacik bagi khatlai tilgi kam kandai jong ugaro bej kalong ke babakla bat ke bomla banlong namar ki kam ke balaj kilong tang arteli ketkum ki citi bal tho dak acik kalong ke babakla bat ke bailam bakla ya ki pajba bat kala ru ban wanra ya ke jingya sngo perjat benriu hapadeng ki kasi jantia bat garo ong uba don bok dekhar uba don bok dekhar ulong pekat kum ke jingwat jingtip jong kaseng lalap ba ke kam ke basa theli na dus nam arajar khat khandai ke de khat riu terli kepala de pentung shipau ya kasi jantia bat sau terli ya ugaro bat arteli ke de na ke bentau garo hi namar ki de ki kam ke basa theli namar bodan ki bala chong thain ka seng hito kalong bag acik haswa pekan keren ke de banwat de jingtip pekebnia katkum ke an om ban syuading bat kala kenturu ya ke sarkar jela pekan pejngor ya ki bekum kini ki kenhun namar ba ki lam bakla ya ke jai penreu ni ne ke seng HITO ni don ke jing smokya na ka benta jong gini ki para gi ben ton stage po rilum garo ko batip kum ka acik conscious holistically integrated krima ke baki lapha ka shthi syai i kharmal ki IS ke baong ba ki persat halor ke bantum kam ya kita ki non garo te halor kata ngi pan nakaliang kaseng ni sungkya bat milik wat ke jingtip ba kumno hu tau IS u lek thung ya kita ki non garo batlara dei kata kampus ke di pan jong kita ki garo ta hadir bangila ya kendu kakum kan ni sithi ka tho ba khatlai tali ki pus ke dei ki jong tang ki garo ba tenre hadir bangila wat ki jingtip bat ngila yo ri ka kopi nam kani ka khatlai ka dei ban interview mde ke kata sanction post ka sanction ka vacant post ka dei tang arteli ka sanction post nu ka ajar kan khandai ka dei khandreu tli ka dei khasi jentia sau garo sau bat kani ka vacant post ka bamta ar kan dei ni ki garo balenya kren ni ka ajar kan khandai namar hakat ko por kani kan ka high court ka shimla bathai ai tahdian kani ka sawan ka tukar jing batha terdaw kan sami kini ki limba kani ka ORD letter number salpo arpoi ST lais pakhandeu hanyo dated silong kan sama salpo arpuar tahdian pengilai pej ba kadon khatlai ngut kita giban leja kata ke interview te katkum kani siti pengila stu ba kabathok ka acik lani kata acik conscious holistically integrated krima kalong ka babakla ka ba mislet ya ka kun pat ka ba mislet ya ka jat benriu nyong trap ban ya ka garo umju ya gini community ka e ka bangisno i kumbakanek acik aiding man halor ba ka lawan ba kata ka jing putak tre le anya kata ka rostar ne po jalla ga juni tengi kum ka nyong trap integrated mismo ba ni ketu yaki ba subaha wat nam aiding subaha dabi ai kanu ko statement lane pitho kanu long ta ki batip ba phimla ban le ka jingtip ka jing start ka jong phi henry le ka kum ka bor ka ai ba da puli da wat ni ai ki kot kisla lum kum ta kan si kendo pa da ki wi ki lat lenti hawi dai ba ka bor ka ai
bat yang ini hukum ju kebabet nak bentang kubri nyok tra ngan ya kran dekat kum ki kot kisla bangala ba ni nak seng ilap ba karukum tho kane kalong very harsh nomor ban ong hi kane ka pos kadi jong garo ka bamla banlong to de bagisna man lingba ka to ka illegal rostar ka jongki ka bagilas nang to gel la ni khasi jantia kata garo kata ka ya kumai ndre hadan ni lingba ki office ro ni la lab ka claim da mention e ne ka shthop de ka back post ndre ban yelam bakla pat ki jaj ban riu garo ba da ka ba hiding da ka ba thop ne ka dei ka post yang ki garo hadu khalai kali kata ka bamla long nomor ba hangni kala kran chai ba ka lingba ka ni ka office employment exchange kala ong bet kadon ye kini ki khalai ngot ndre kumbaro kini ki khalai ngot kin yo kam ndre ka dei bet ba kin de interview ndre ye ki ban thong ka dei a ka hadin bengela interact ba i kharman ki be is ba di director of urban affairs ru ila kran chai ba insa juba ya ka ni ki jing thok ba jong ki te ni na kalen ko jong ni kentu yaki ba kimdei ban popo da kanu kelenti hape yate bat kani ai fa haka sarkar jilla kan punde ban ni kentu ba sarkar ba kandei ban pengor ba kum kini ki jatin hon ba kin shule klem da wat bine kinu ki kot kisla ki babian da ka bawan ye da ko ong ngan da ka ba mislet ya ka bro arti community kumbaga khasi ban karo pat kumju ro ka ba mislet do kot ka ba penwi di kontem bohong ba new officer ulah kontem ya kaneka order taka ba pengkhen ya kita ke an andre kat kumbangi tipi ka an kata ba hadu menta ya ka reservation policy hapo ke jelas ni kampat long an andre kadang dei tang ko OM kumno kala long ba ka pay scale ka dei kumjo ka ba ha grade 4 te mencoba kadai ka post yang sweeper la convert la redesignation na ka post sweeper ka post pian bat na ka post cleaner shaka chokidar bat kawai ko bangilong ki brang susi tam man pensngo ba kumno ba kini ki perlo garo ki not ban ong ba kani ka post kadai tangi garo namar ba kat kum ke jingwat jingtip jungi Karena la shutho back and post film dimension yo garone yo khasine yo jantiane yo no jandre ndre la shong back tu back and post te dei hadin ba la tu klarno lingba ga kot bat lingba ga jing snai kani ko start ta kada man se ga tu ko back and post kin ai no katum katuka bagi pak na po employment exchange ga tu ka khatlai kadai tangki ban yo ga kiban kilo eligible ban interview ndre ka back and post ba kadai ban tang kata kadai ka jing chai lingba jamu I kharma ki hadian bangi kan du badu